Khublei ïa phi iwei pa iwei. Ki pdiang sngewbha ïa phi shisien sha kane ka Amen Faithful and True Channel. Bad mynta ka sngi sa shisien biang ngin ïa pule na kane ka kot ka lamphrang ïa ka jingim bariewblei, ïa kaba u Francis de Sales Bakhuid u la thoh ban btin lynti ha ka jingim mynsiem, ha ka jingïadei bad U Blei, ka jingïadei ruh bad kiwei pat. Mynta ka sngi ngi sdang ïa ka bynta ba ar na kane ka kot. Ngin ïa pule na kane ka kot, ka kyrteng, kane ka ktien kaba la ai, la jer ïa kane ka bynta kaba ar, u la ai kumne: Ki jingai jingmut kiba bun ban kyntiew ïa lade sha U Blei da ka jingduwai bad ki sakramen. Te ka lynnong kaba nyngkong, ka jingduwai ka long kaba donkam. Ka jingduwai ka plie ïa ka jingsngewthuh jong ngi sha ka jingthaba bad ka jingshai jong U Blei, bad ban phriang ïa ka mon jong ngi ha ka jingsyaid jong ka jingïeit jong U. Ym don kaei kaei kaban pynkhuid kham bha ïa ka jingsngewthuh jong ngi, ïa ka jingsahdum jong ka, bad ïa ka mon jong ngi na ki jingshah teh shah khum jong ka pop. Ka long ka umpohliew jong ki jingkyrkhu, bad ki um jong ka ki pyntngen ïa ka jingsliang jong ki jingkwah ka dohnud jong ngi. Ki sait noh ïa ki jingduna jong ngi, bad ki pynlong ïa ki jingthung jong ki jingkwah babha ban nang heh nang san ha ka jingjyrngam bad ban sei ki syntiew. Nga ai buit tyngeh ha phi ïa ka jingduwai jong ka jingmut jingpyrkhat bad jong ka dohnud, bad khamtam eh ïa kata kaba la pynshong nongrim halor ka jingim bad ki jingshah shitom jong U Trai jong ngi. Da kaba peit ïa U bunsien ha ka jingpuson, ka jinglong jong phi baroh kawei kan sa dap da U. Phin sa ïoh jinghikai shaphang ki rukom im jong U, bad pynshong nongrim ïa ki jingleh jingkam jong phi halor ki jinglong jong U. U long ka jingshai jong ka pyrthei, Ïoannis 8:12. Bad namar kata ngi dei ban shah pynshai bad shah hikai ha U, da U bad na ka bynta jong U. U long u dieng jong ka jingkwah, bad hapoh ka syrngiew jong U ngi dei ban wad jingpyngngad. Jingrwai 2 dkhot 3. U long ka pukhri um ba im jong u Jakob, Ïoannis 4 dkhot 6, ban pynkhuid ïa ki jingtngit jong ngi baroh. Ki khynnah ki nang ban kren da kaba sngap lynter ïa ki kmie jong ki bad da kaba ïakhana bad ki. Te ma ngi, da kaba ïajan bad u Nongpynim ha ka jingpuson bad ka jingbishar bniah ïa ki ktien jong U, ki kam jong U, bad ki jingkwah ba ïeit jong U, ki ktien bad ki kam jong U, ngin sa nang da ka jingïarap jong ka jingaiei jong U, ban don ka mon, ban kren bad ban leh kam kum ma U. To ngin don ha syndah jong U, ko Philothea. Nga pynthikna ha phi ba ngi lah ban leit sha U Blei U Kpa tang lyngba ka jingkhang jong U. Kumba ngi shem ha Ïoannis 14 dkhot 6. Ka ïit jong ka ïit khmih kan ym kem ïa ka jingphalang jong ngi lada ka lyndet jong ka kam shym la sop da ka tin ne da ka sisa. Ha kajuh ka rukom ngin ym lah ban mutdur da kaba suk ïa U Blei ha kane ka pyrthei lada ka jinglong Blei kam shym la ïasnoh lang bad ka jinglong briew bakhuid jong u Nongpynim. Ka jingim bad ka jingïap jong U ki long ki phang pdeng ba ïadei eh, kiba khring, kiba sngewtynnat bad kiba seisoh ïa kiba ngi lah ban pyndonkam na ka bynta ka jingpuson kyllum. U Nongpynim un ym khot ïa lade khlem kano kano ka daw u kpu uba la wan hiar na bneng. Ïoannis 6:51. Kumba ïa u kpu lah ban bam bad kano kano ka jait jingbam, ha kajuh ka rukom ïa u nongpynim dei ban puson, ban pyrkhat bad ban wad ha ki jingduwai bad ki kam jong ngi baroh. Ki jingjia jong ka jingim bad ka jingïap jong u la buh ryntih bad la pashat kum ki mat ban ïarap ban puson da bun bah ki nongthoh. Pynlut shi kynta ha ka jingpuson man la ka sngi. Kumto ha ka por shuwa ban bam ja mynsngi. Lada ka long kaba lah, pynlong ïa ka ha ka bynta ba shakhmat jong ka step. Namar ka jingmut jingpyrkhat jong phi kam da shah pynthut palat bad ba ka dang kham pyngngad hadien ba ka la shongthait ha ka por miet. Wat ym pynlut palat ïa ka shi kynta. Lymda la batai shai da u nongai buit mynsiem jong phi ba phin leh kumta. Lada phi shem ba ka long kaba kynjah ha ïing mane, kan long kaba kham suk bad kaba kham aram na ka bynta jong phi ban pynlong ïa ka jingpuson hangta. Ym don mano mano, lymne u kpa ne ka kmie, lymne ka lok ne u lok, lane mano mano ruh kiba lah ban khanglad ïa phi ban shong hangta kumba shi kynta. Namar ba phi dang don ka jingïadei bad kiwei ha kano kano ka rukom. Lehse phin ym lah ban thikna ban ïoh shi kynta ha la ïing khlem da shah pynthut. Sdang da kano kano ka jingduwai, la ka long ha ka jingpyrkhat lane da ka sur, da kaba pynkynmaw ïa ka jingdon jong U Blei. Bad ïa kane ka rul khlem da pynthut. Shen phin sa shem haduh katno ka long kaba ïarap ïa phi. Nga kyntu ïa phi ban duwai ïa ka Kokpa jong ngi, ka Khublei ko Maria, bad nga ngeit. To pyrshang ban sngewthuh bha ïa ki kyntien ha ka ktien jong phi hi. Namar kata, katba dang pyndonkam ïa ka ktien paidbah jong ka balang, phin sa lah ban pynsngewtynnat ïa ka jingmut baphylla bad bakmen jong kine ki jingduwai bakhuid. Phi dei ban duwai ïa ki da kaba buh jingmut shisha ha ki ktien, bad ban ailad ïa ka jingmut jong ki, ban pynkhih ïa ka jingïaid bha jong ka mon jong phi. Wat ym kyrkieh ban dup ïoh duwai shibun ki jingduwai, hynrei to shim khia ban duwai ïa kine kiba phi duwai naduh ka dohnud. Kawei ka Kokpa jong ngi ba duwai da ka jingpynleit jingmut, ka kham khraw ban ïa shibun bah ïa kiba la duwai stet bad ha ka jingkyrkieh. U Rosary u long ka lad ba ïarap ïa phi ban duwai, tang lada phi nang ban duwai bha ïa u. Na ka bynta kane, shim kawei na ki kot lyngkdop iba batai kumno ban duwai ïa u. Ka long kaba bha ruh ban duwai ïa ki litani jong U Trai jong ngi, jong ka Mei Bneng, bad jong ki riewkhuid, bad kiwei pat ki jingduwai ba shu ong ïa kiba yn lah ban shem ha ki kot jingduwai ba la kubur. Hynrei lada phi don ïa ka sap jong ka jingduwai bor pyrkhat, ka long ka jingkitkhlieh jong phi ban ai shuwa ïa ka ka jaka ba ha khmat duh. Lada jia ba hadien ka jingduwai bor pyrkhat ba phim lah ban duwai ïa ka jingduwai ba shu ong, lehse na ki kam kiba bun jong phi, lane na kano kano kawei pat ka daw, wat khuslai shaphang kane. To shu hun tang da kaba duwai ïa ka jingduwai U Trai, ka jingkhublei u angel, bad ka jingphla jingngeit jong ki apostol, shuwa lane hadien ka jingpuson jong phi. Katba phi dang duwai ïa ki jingduwai ba shu ong, lada phi sngew ba ïa ka dohnud jong phi la khring bad shah khot sngewbha sha ka jingduwai mynsiem lane bor pyrkhat, wat ym kyntait. Hynrei ailad ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi ban ïaid da kaba jai jai sha kata ka lynti. Wat khuslai ei ei lada jia ba phim duwai ïa baroh ki jingduwai ba shu ong ïa kiba phi la thmu ban duwai. Ha ka jingshisha, ka jingduwai pyrkhat kaba phi la pynlong ha ka jaka jong ki ka long kaba kham pynsngewbha ïa U Blei bad kaba kham myntoi na ka bynta jong phi. Nga pyllait noh ha kaba ïadei bad ka jingduwai kynta. Lada la teh ïa phi ban duwai ïa ka, phi dei ban pyndep ïa ka kamram jong phi. Lada jia ba baroh shi step la shu kut noh khlem da pynlut por ha ka jingduwai pyrkhat, lehse namar ka jingbun kam jong phi lane na kano kano kawei pat ka daw, phim dei ban ailad ïa kane ban jia katba phi la ei pyrshang ban pynbiang na ka bynta kane ka jingduh noh hadien ba la dep bam ja sngi. Lada phi pyrshang ban pynlong ïa ka jingpuson jong phi mar ïa dep bam ja, katba ka kpoh ka dang tylliat ïa ka ja, phi lah ban samthiah bad ka lah ban buh ïa ka jingkoit jingkhiah jong phi ha ka jingma. Lada jia ba phim shym lah ban ïoh por na ka bynta ka jingduwai pyrkhat baroh shi sngi, to pynbiang ïa kane ka jingduh noh da kaba duwai ïa ka jingduwai siat, da kaba pule ïa kano kano ka kot khuid, bad to pynlong katto katne ka jingleh pynshitom ban khanglad ïa kane ka jingduna ba kan jia biang. Lem bad kine baroh, to pynlong ïa ka rai ba skhem ban pynlien ban duwai ïa ka jingduwai pyrkhat naduh ka sngi kaba bud. Te kumta ngi pule ïa ka lynnong kaba nyngkong, ngin sa bud biang ïa ka jingpule kaba ar, ka mut ka lynnong kaba ar ha kane ka taïew ban wan. Kumta khyndiat khyndiat, kawei ka lynnong shi taïew, ngin sa dep ban pule ïa kane ka kot baroh kawei. Bad ynda ngi la dep pule kane ka kot baroh kawei, phi lah ban tem biang ïa kine naduh ka lynnong kaba nyngkong ter ter ha kano kano ka por. Ka la don ha YouTube, phi lah ban sngap ha kano kano ka por. Kane ka long kaba ïarap bha na ka bynta ka jingpyntip lynti ha ka jingim jong ngi, ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei, ha ka mynsiem jong ngi, bad kumno ban khanglad ïa ka pop ha ka jingim jong ngi. Bad ba ngin long ruh mynta ka sngi la sdang shaphang ka jingduwai, ba ngin long barabor kiba puson ïa U Blei man ka sngi jong ka jingim jong ngi. Ngin sa ïakynduh biang ha ka taïew ban wan.